Ki khun ki hajar jong ka hima langrin kim so yahap setia ban penyat da ka management board ya ka bor ka hima ban nakaliang jong ki kila lek penya kenduk biang ya deputy CEM ka KHADC uba PNCM ban pen kan mau biang sya uba ka hima kam yang setia ya ka management board ya ka bala kli du upa im nang tais im yong kam tam lei ha ka jing penlut upa im nakapisa ka tingka jong ka hima syaki kan hun balang nakaliang uba PNCM uba la ong ban nakaliang ka council kan sapha da ka show cause notice ya upa im nang tai ban tip ya kajing shisha halor kajing tawa ki khun ki hajar ka hima langren katay kajing ya kendu jong ki kalong menta kasi ka arpo way tarik unay tum de kajingwan jongi mta kasi ni kalong kamdei ba ong ba kajing kwa jongi kasang samla hari kadai kajing kwa jong pajba nong song snong jong ka hima langren ki khun ki hajar hakaba ngiling la ong ki ap ya ap shwa ngin ap ya ka rai jong ka isi hari maki ki ong ba em ngi kwa ban tip kani ka kam kala poi se namar kata ka jingleng a ka jing pisa jong ki khun ki hajar bat kita ong ru ba ki kwa ba ka dis council ka dei ban wen mardor ya usim nang tais im yong kat ba ka jing bisar ka inquiry ka dang yan namar ba kumno en bisar ya ubriu badang don hakabor te kata ka dei ka jing kwa jong ki khun ki hajar jong ka himalang rin te ka jingwan jong im ta kasni te ki bajba nong song snong jong ka himalang rin ki khun ki hajar khamtam kita ki kli senrang kat prasnem kila pendek daki bos adu lai sauteli tang bangi pensange no yaki yong ap shua jai namar balai ap ka kam ngin sania ngin don kata ka jing sania ha kita ki kli no sensar ki no yalam hang ne pok ka chat beri jongi ki bedon hang ne pok ka council te na kalian jong ki ru kila ai kata ka jing ya trilang bat ngi ba ki yaisa ya kata te ngi ai ku blai nam ta kata ka jing longkloi jong ki ban sngap ya ka jing kerpat ka jongi ten rei ngingat skam ba ki bor bahalor ki badon hang ne pok council ki bor bahalor jong ka jat beri ka jongi kilayu ihi katno ke jing thrang ke jing angnut jong ikun ki hajar ban wanra ya kata ka songsuk ke songsan hapok ke himalang rin bat kumba kila dawa kila kwa maki ban ong ban wenno ya upaim nang tei kat ba ka jing bisar kadang yan kamut ba kata ka dei kasur ke jongki bat ngatharai balada kata kadang penslam namar bangiwan mata siru iwan budin ya kata dilada kata ka jing kwa ke jing angnut jong pat ba kadang slam bat kadang pensimpor ngatharai yo ba kata yo ngimla su ban te la kami upat ba te ka ai ke banjia te manu ban ba kli ha kata kapor de ngatarai kata kalong ka kerwo bat ka khubor ka basai ba nakalian jogi ka seng sama himalang rin bangila pensai upat ba am tau la kendit benriu la kendit ya ba ka hok long trai jongki kala sak kata menta upat ba hi ulawan ban mi sakmat ban tur hakmat jongka council ngiwan menta tagi spangut hang ne te kadai bangi dang te la kami ki tela da ngimla su ban tela kami ki hawe gisni yok ki poi hang ni daki hajar ngut bat ngimla su ban penki ki nang ne te kalong ka ba de ngat skam ban ngidon ke jing sania hakita ki kli no sensar jong ni gajat beri jongi bakin sale bat kin sa sim kia mardor ya ni ka kam ka ba nakal yang jogi kun ki hajar ki angnut ban penkelano ya kata u kli no sensar hang ni hepok ka himalang rin ki jongi men ka himalang rin ka bangala im slam naduki menswa isdam isim ki balal no haka sensar khadar jong ke himalang rin menta kali pher bat ni ladon ham pedang ke jing sulngo bat don bok pakini nakaliang jogi ni sang samla ki ni bangi don ke jing kersan ke biskam kum ni pajba nong song sinong jong himalang rin namar habdang ke jing lengo habdang ke jing undum ba kani ga ain ba wanra hapo ke hima la shule tang dagi katu kat ningut tang nagi sangut ke menteri bat sangut ke longdo bat katu kat ni ki dukhot jong ka isi ke jong sim nrei baro pajba klemtip ba haka por ba wan panchai bat pajba klemdon kanu jing panchai klemdon kanu jing yathu bat pajba nrei la shule lang det maki yo pajba la don ke jing khnyum ke bakrau la don ke jing yaki ke bakrau ndaman tan dalami ini ki kenrum kenram ni ne kaliang pajba khamtam ni ki riptemen ki bangi imsuk imsain ki longshwa ki manswa hapo ka himalang rin bangi im ha ka sensar khadar haga
yoga kot bangi im haka jing kedup jong gis im barim bala penyaj ta ke hima hala penyaj dos im bat ke hima ya ke jingmi jong ke hima bad ya ke sensar khadar rei menta hongpong galong la penyaj da ke ni ka management board kani galong kawai na ka anh ka bala suanra thamai jubor bala sutip tangki katu kat ni naka liang jong sim re baro pajba untip tengi so persajur pan mentangi da dawajur ba dei ban weng no sundon ban weng no yung no sim nong tei ban weng no ya ka anh ngin nom sya bawan ra ya ka anh hapo ka himalang rin dengan tang kita Gilau file ke komplain persya yo payum nang te haka santrik jung niu tulai kabagi la pen pau bun ki dau away galong gaji dei bagatuka management committee board kabala thau pedang ka kurs imyong takpo jung nang te bar ka himalang ban penyaj ya ka tuka ndeu langam dila bata bideng tangli ki pun ki hajar jong kahima kim sutunat baya kahima baro ko wei la penyaj daga niga management board akaba urang bakur jong ka po jong skor simyong po jong nang tai ulong u chairman ki pen pau baga kumnu kat ya ka management board ban penyaj dau wei urang ba naka pur bahab ka po jong nang tai simyong baru ya kan sepang compensation bayar day berkeniga kam surok dalam kelas itu bagi muhun ya ka jing penlut ya kan ka compensation tinggal orang nak yang jungi namar bagadai ka bayar day baga kam bisatin ka nila penmi ya ka order ka jungi menin gaski ban ong ba tanu ka jing penlut dan kalian juga hima arsan hajar senem dan kami ya ka aku bal nang ni nang bangin sutu e kita namar bah ka bakum kadi ka bangin hapan proceed ahead ya ka dita complain badaga juga por nang hap island yu pa nang teru baun jubab yakini gi charges balada ngidi ban haban khot hiring ki hap khot nang bangin yo ya ka nongrim juga kam shwa bangin simye kanu kanu kara